Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ki para kiba ngeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei uba pynlong ïa ngi ha kane ka por kumne kaba ngi long hapdeng jong phi baroh kum ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Trai. U Blei u ïeit ïa nga, U Blei u ïeit ïa phi, U Blei u ïeit ïa ngi, ngi long kumne. Kum ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, kum ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, ngin ai sha U Blei ka burom baroh namar ka dei ka jong U Blei. Haleluya. Kane ka por ba mynta, ka por ïa kaba ngin ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi kiba mad jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi ha kane ka por kaba kynta. Bad kino kino lane uno uno ba kwah ba ngin ïa kyrshan ïa phi ha ka jingduwai, ïa kaba phi kwah, ïa kaba ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi ha kane ka por kaba kynta, hynrei nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi, shong ha ki jaka shong ka jong phi, bad sngap ïa ki lyngba kane ka video, bad to shim bynta ha kane ka por ha ka jingduwai ïa kaba ngi ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi hangno hangno phi don, ha kano kano ka jaka kaba phi don. Hynrei nangne ngin ïa duwai na ka bynta jong phi lyngba phi peit lyngba kane ka video, lyngba phi sngap lyngba kane ka video, bad phin ïa duwai lang, phin ïa shim bynta lang, bad U Trai un leh ki kam kiba bha ha ka jingim jong phi, ba U Trai un leh ki kam kiba khraw ka jong u ha ka jingim jong phi, bad phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Haleluya. Te shuwa kaba ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi, bad nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh jong kane ka por, bad nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Te shuwa kaba ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi kiba mad ha ka jingsngewsih, bad kiba kynduh ïa ka jingsngewsih, bad kiba shem kata ka jingim kaba tang ka jingsngewsih. Phi phai sawdong, ka jingïarap ka long ba nangno kan wan ka jingïarap. Hynrei phi i ka long kan ym wan nangno nangno ka jingïarap ka phi i. Phi mad ha ka jingim jong phi ruh ym don u mano mano ba lah ban ïarap ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, u don uta uba khraw, bad u don uta uba kham khraw, uba lah ban ïarap ïa phi, uta u dei U Jisu, uta u dei U Blei keiñ, uba lah ban ïarap ïa ka jingim jong nga jong phi kum kita ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Blei. Sngap ba ka ktien ka jong U Trai dep kular ba u ong kumne na ka gospel jong u Ïoannis 14 lynnong, ka dkhot kaba 18. Ki kyntien kiba ong kumne: Ngam ïeh khunswet ïa phi, ngan wan pat ha phi. Phi mad ïa ka jingsngewsih ha ka jingim jong phi, phi kynduh ïa ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi, phi shem kata ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi, ka long kaba ka daw kaba phi don na pdeng phi ki bym don khun, u lok jong phi u la phet noh na phi, u ïeh noh ïa phi, bad baroh hi kiba ha ïing ha sem jong phi ruh kim sngewtynnat ïa phi, ka daw ka long ba phim don khun, phi don ha ka jingsngewsih, phi don ha kata ka jingsngewrem, phi don ha kata ka jingsngew khunswet. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, ko ki kong kiba mad ka jingsngewsih, U Jisu u ong, ngan ym ïeh khunswet ïa phi. U Blei un kdup ïa phi, U Blei un da un ker ïa phi, U Blei jong ngi un rah ïa phi, un thum ïa phi ha ki shadem ka jong u, namar u don ka plan kaba bha na ka bynta ka jong phi. Don na pdeng jong phi kiba mad ka jingsngewsih ha ka jingim jong phi, namar phi don ha ka jingpang, namar phi don ha ka jingshitom. Bad kita ka jingpang, bad kita ka jingshitom kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi ka long ba phi leit sha ki doktor, ki doktor ki ong ïa phi, phi hap dih ki dawai, da ki bnai, da ki snem te phin ïoh khiah. Hynrei na pdeng jong phi phim don lad, phim don lynti ban dih dawai katkum ka jingbatai ki doktor. Hynrei ka met jong phi ka don ha ka jingpang bad ha ka jingshitom. Phi sngewsih ïa kane ka jingpang ka jingshitom kaba ktah kaba dkhot met ka jong phi. Ha kane ka por ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi. Ym don kaba ym lah ha ha U Blei jong ngi, ha U Blei baroh ka long kaba lah ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Nga ong ïa phi, phai sha U Jisu, peit sha une U Jisu, une U Jisu u dei u nongpynkhiah. Une U Jisu u long uba lah ban pynkhiah ïa phi. Bret noh ka jingsngewsih ka jong phi, ha u un kit ïa ka jingsngewsih ka jong phi. Ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi kiba mad bad kiba shem ha ka jingsngewsih. Sngap ba ka ktien jong U Blei kaba U Jisu u ong kumne. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Gospel jong u Ïoannis, 15 lynnong, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne. Ma nga long u dieng soh waiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u sei soh shibun, naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ktien jong U Blei ka ong ïa ngi, naba khlem U Jisu, khlem U Blei, phim lah ban leh ei ei ruh em, ngin ym lah ban leh ïa kano kano khlem U Blei. Haleluya. O Blei jong nga, ainguh ïa U Blei na pdeng jong phi. Phi shem ïa U Blei, phi wad ïa U Blei, bad phi pan jingïarap na U Blei, phi duwai, phi lynñiar khmat jong U Blei, phi ïam ha U Blei, U Blei u ïeit ïa phi. U Jisu u ong, naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ïaineh ha ka jingduwai, U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi. U Jisu u lah ban pyllait ïa phi na ka jingteh, ka jingkhum jong ka jingpang. U Jisu u don bor ban weng noh ïa ka jingleh beiñ jong kane ka jingpang ka jingshitom ka dkhot met jong phi. Ka don ka bor ha ka snam ka jong U Jisu. Ka don ka jingpynkhiah ha ka snam jong U Jisu. Ka don ka jingpyllait ha ka snam ka jong U Jisu. Haleluya. Ka don ka bor ha ka snam ka jong U Jisu. Ong U Trai, naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ki jingpang ka jingshitom kaba phi kynduh ha ka jingim jong phi, ngin duwai na bynta ka jong phi ba U Trai un pynkhiah ïa phi, ba U Blei un ai phi ka bor ba phin jop ïa kata kaba phi mad, kaba phi shem ha ka jingim jong phi, ka jingsngewsih. Ngin duwai ba U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi bad un wanrah ka jingtngen, un wanrah ka jingkmen, un wanrah ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka jingsuk ka jong U Trai. U Mynsiem Bakhuid, haba u wanrah, phi tip ne em, haba u wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi, U Mynsiem Bakhuid u wanrah ïa ka jingïeit, u wanrah ïa ka jingsuk, u wanrah ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Phin ïoh mad ïa kita ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Haleluya. O Blei jong nga, haleluya. Phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Don na pdeng ïa phi kiba mad ka jingsngewsih ha ka ïing ka sem jong phi, kim don ka jingsngewthuh jingmut bad u lok, phim don ka jingsngewthuh jingmut shi hynmen shi para ka jong phi, bad phi sngewsih, phi phai sha ki khun jong phi ruh. Ha ka dohnud jong phi, ka mynsiem jong phi, ka jingmut jong phi, phi kwah ban ïohi ba ki khun jong phi kin man bha bad kin roi bha. Hynrei ka kim kohnguh ha kata kaba phi thmu ïa ka jingim ki khun ki jong phi, kim kohnguh ïa kata. Phi kum ka kmie, phi ïam bad phi sngewsih, phi la duwai na bynta ki khun ki jong phi. Namar phi ïohi ki la sakma ki khun ki jong phi, phi la ïam ha khmat ka jong U Blei, phi sngewsih haba phi ïohi ba ki khun jong phi ki la sakma, phi sngewsih haba phi ïohi ki khun jong phi ki la jot, phi sngewsih haba phi ïohi ki khun jong phi kim kohnguh ïa phi, phi la duwai na ka bynta ka jong ki. Hynrei ha kane ka por kaba kynta, ngin ïa kyrshan ïa phi ko long kmie ha ka jingduwai, bad ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi ba U Blei un ktah ïa ki khun jong phi, ba U Blei un kren ïa ki khun ka jong phi, ki nang ban sheptieng ïa U Blei, ki nang ban sheptieng ïa U Blei, ki nang ban ïeit ïa U Blei ruh kumjuh, ki nang ban kohnguh ïa U Blei. Haleluya, haleluya. U Blei un ai bor ïa phi, phi nang ban hikai ki khun ki jong phi. U Blei un pyndap ïa phi da ka bor ka jingshemphang, da ka bor ka jingsngewthuh, bad da ka bor ka jingstad kaba kynja Blei ka jong u, phi nang ban hikai, nang ban kren ïa ki khun ki jong phi, ba ki khun jong phi kin kohnguh ïa phi, kin ïeit ïa phi. Oh, haleluya. Kin kohnguh ïa phi, kin ïeit ïa phi, bad kin im ruh kata ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Haleluya. Te shuwa sa shisien ha kane ka por kaba kynta, shuwa kaba ngin ïa duwai mynta jong phi kiba mad ka jingsngewsih, ba ka ktien jong U Blei ka ong ïa ngi kumne, sngap to ngi, lada phi don ha kano kano ka jaka, phi lah ban ïa pule lang bad nga ha kane ka por. Kata ka dei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 12 lynnong, ka dkhot kaba 12. Ki kyntien kiba ong kumne. Kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Haleluya. Ktien ka jong U Trai ka ong kiba kmen, kiba ki don ka jingkyrmen haba ki ïa duwai, haba phi la duwai, haba ngi la duwai ïa phi, phi ïai ap kyrmen na U Blei ka jingïarap bad ka jingisynei. U Trai un ïarap ïa phi, un leh isynei ïa phi. Haba phi kyrmen, ka pyndap ïa phi da ka jingkmen. Bad phi ïaishah hapdeng ki jingjynjar. Pdeng jong ki jingjynjar, nga ong ïa phi khyndiat, phi mad ïa ka jingjynjar ha ka doh. Phi shem ïa ka jingjynjar ha ka doh. Phi kynduh jingeh ïa ka jingim jong phi kane kaba ha ka doh, kaba tang shibit por. Hynrei kan long ka jingkyrkhu pat ïa ka mynsiem ka jong phi. Namar lyngba ki jingjynjar phi kynduh ha ka doh, lyngba ki jingeh ka phi mad ha ka doh, lyngba ka jingsngewsih phi shem ha ka doh ka jingim jong phi, hynrei phi nang ban wad ïa U Blei, phi nang ban wad ïa ka khmat ka jong U Trai, phi nang ban jan sha U Blei, bad phi la duwai, phi la phai sha U Blei, lyngba kane ka jingeh ka wanrah ïa ka mynsiem jong phi ban ïashem bad U Blei, lyngba kane ka jingjynjar phi kynduh ha ka doh, lyngba kane ka jingsngewsih phi kynduh ha ka doh, lyngba kane ka jingeh ka phi mad ha ka doh kaba shibit por, ka pynlong ïa phi ban shem ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Kan long ka jingkyrkhu pat ïa ka mynsiem ka jong phi. Ktien jong U Trai ka ong, kiba ïaishah ha ki jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Haleluya. Kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Kine ki sngi kiba ngi im, kine ki ïa kiba ngi im, ki ïa bad ki sngi kiba don ha ka jingïaleh ha uwei pa uwei u briew. Bad ngim dei ban tlot ka jingduwai, bad ngim dei ban manthai ka jingduwai. Ktien ka jong U Trai ka ong ïa ngi ba nga dei ngi ban ïaineh minot, ba phin ïaineh minot ha ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kawei, ka dei ka atiar ïa kaba ngin jop ïa ka jingïaleh ha ka jingim jong phi, ha ka jingim jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Ka jingduwai ka dei kawei, ka dei kata ka atiar, ka long kaban pyllait ïa nga ïa phi na ki bor jong ka jingdum. Ka jingduwai ka dei kawei, ka dei ka atiar kaba khraw tam ha ka jingim jong ngi kum kiba ngeit. Ka jingduwai kaba donkam ngi, shibun ka jingduwai, shibun jingkyrkhu, khyndiat jingduwai, khyndiat jingkyrkhu. Haleluya. Ha kane ka por kaba kynta, to ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi kiba shem bad kiba mad ka jingsngewsih ha ka jingim jong phi. U Trai un weng ka jingsngewsih jong phi. U Mynsiem Bakhuid un wanrah ha ka jingim jong phi ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen bad ïa ka jingtngen bad ka jingpyntngen ha ka jingim jong phi. Haleluya. To ngin ïa duwai, phi lah ban ïa duwai lang bad nga ha ka jaka shong jong phi. To ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Haleluya. Haleluya Trai. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me. Nga pyndem bad nga pynrit ïa lade. Pdiang ïa ngi, ngi long kumne kiba ngi long ko Trai. Jisu ba ïeit jong nga, Jisu ba kordor. Me i ko Blei. Ko Trai, kiba mad ïa ka jingsngewsih, kiba shem ka jingsngewsih, kiba kynduh jingsngewsih ha ka jingim ka jong ki. Trai Blei jong nga, ka daw ko Pa, ba ka dkhot met jong ki ko Trai kam don khun, A Blei ba ïeit. Me i ka jingkulmar, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ko Trai. Me i, A Blei, ka dohnud kaba sngewsih jong ki. Me i, A Blei, ka mynsiem kaba sngewsih ka jong ki. Ïarap ïa ki, A Blei jong nga. Isynei ïa ki ko Trai. Mynsngewsynei lem ïa ki ko Blei jong nga. Pynbeit ka dkhot met ka jong ki ko Trai. Pynbeit Jisu, beit ka dkhot met jong ki ko Pa. Nga duwai ko Blei jong nga. Ryngkat ko Blei kiba pang ba shitom ko Trai. Ba kane ka jingpang bad kane ka jingshitom kaba ban beiñ ka dkhot met ka jong ki ko Trai Jisu. A Blei, nga duwai kane ka por kaba kynta ko Jisu ba ïeit jong nga. Kane ka jingpang bad kane ka jingshitom ko Trai kaba don dkhot met jong ki. Ha kane ka kynta, A Blei, nga kyrpad ïa me ko Jisu. Men rah na ka kti ka jong me ko Blei. Men ktah ka dkhot met ka jong ki Jisu ba ïeit. Ko Trai, ko Blei jong nga. Ka dei kynjri jong ka jingpang baroh kin tbut noh Jisu. Bad kin leit noh shisyndon ko Pa. Kumne nga sneng noh ka dei ka jingpang. Ha ka kyrteng jong U Jisu Blei jong nga ba Nasareth nga duwai. Ïa kaba nga beh noh ka dei ka jingpang. Nga shop noh ka dei ka jingpang. Da ka jingjngem snam U Jisu. Un pynkhiah ïa ki ko Trai. Kin ïoh mad, kin ïoh pdiang ko Trai ka jingpynkhiah, ka jingpyllait ka jong me. Da ka jingjngem snam jong me U Jisu, A Blei jong nga. Kin ïoh mad, A Blei. Kin ïoh pdiang ko Trai ka jingpynkhiah ka jong me. Haleluya. Haleluya Trai. Me dei u nongpynkhiah. Me dei u nongpynkhiah ko Trai. Me dei u nongpynkhiah A Blei. Bad me pynkhiah ïa ka jingim jong ki ko Trai. Blei jong nga, haleluya. Haleluya Jisu baieit. Me i A Blei kine ba mad ka jingsngewsih. Kine ba kynduh ka jingsngewsih ka jingim jong ki ko Pa baieit jong nga. Trai ka daw ba kim don khun. Ka daw ba ki mad ka jingpang ka jingshitom Trai. Ki sawdong kaba ki phai nangno wan ka jingïarap. Mano ba lah ban ïarap ïa ki. Hynrei ym don Trai. Hynrei ka lad ka kabu nongïarap bad ba lah ban ïarap ïa ngi ka dei tang ma me ko Trai Jisu baieit jong nga. Dei tang ma me A Blei. U lok nongïarap. Dei tang ma me ko Trai. Ko Jisu ba lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Ko Pa ngi phai tang sha me. Ko Blei ngi mareh tang sha me. Ko Blei kaba ngi aiti ha me ko Jisu baieit jong nga. Ko Pa baieit jong nga ko Blei ba don bor jong nga. Ko Trai me i kine ki kong A Blei. Ba mad ka jingsngewsih mynta ka longïing ka longsem ka jong ki ko Trai. Bym don ka jingïeit, bym don ka jingsngewthuh. Kumba i ko Blei jong nga ko Trai shi hynmen shi para ko Blei jong nga. O Trai, bym don ka jingïeit, bym don ka jingsngewthuh. Me i ki khun ki jong ki A Blei kiba la sakma ko Trai. A Blei jong nga ka pyrthei ka la riam ïa ki ko Pa. O Jisu wat shah ba u Soitan A Blei un pynjot ïa ka jingim jong ki Trai, mem shah kawei ka mynsiem kan jot kan sakma ko Trai. Me kwah ïa baroh ki mynsiem kiba kordor kin phai sha me Blei jong nga. Ïarap lem ko Trai kine ki mynsiem kiba kordor. Blei men isynei lem ïa kine ki kong ba sngewsih kumjuh Trai. Men pyndap ïa ka A Blei. Men pynkhop ïa ki ko Trai. Da kata ka bor kaba kynja Blei ka jong me. Da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ïa kaba ngin ïoh kata ka jingstad, kata ka jingshemphang A Blei. Ïa kaba nang ban hikai, nang ban ïalam, ban kren ïa ki khun jong ngi ko Trai. O ki nang ban sheptieng ïa me. Ki nang ban ïeit ïa me. Ki nang ban kohnguh ïa me. Ïa kaba ki nang ban pynsngewbha ïa me ko Trai. Ïarap A Blei uwei pa uwei baroh jong kane ka kynta. Isynei A Blei baieit jong nga, sngewsynei ko Blei jong nga. O haleluya. Haleluya Rabba Shande. Pdiang ka burom nga ai sha me. Kyrteng Jisu. Haleluya. Amen. Amen. Ngeit U Blei jong ngi un ïarap ïa phi kiba mad ka jingsngewsih, kiba shem ka jingsngewsih. U Trai un kyrshan ïa phi da ka ksangkti kaba don bor ka jong u, un ïarap ïa ka jingim jong phi. Haleluya. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi, U Blei ïoh ban kyrkhu ïa ngi baroh lang jong kane ka por kaba kynta bad nga ïawer ïa phi, sngewbha ïa share lem ïa kine ki video kaba ngi duwai bad kan long ka jingkyrkhu ïa kita ki paralok kiba phi ïa share lem kine ki video. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh na bynta ka burom jong u. Amen.